khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka sorkar jylla ka la pyntip sha ka Meghalaya High Court ha ka sngi Palei ba palat 70 na ka 100 ki longïing ha Shillong ki don la kumno kumno kawei ka kali, bad namar ka rukom long ka jaka bad ka jingbun ki kali, ka sa mih ka dheng kali. Ha kaba ïadei bad ka jingai jingmut ban buh da ki bus na ka bynta ban leit on bad leit shaw ïa ki khynnah skul, khamtam ha ka thaiñ Laitumkhrah, la pyni ba kam da don than ka jingïoh jubab. Na ka liang ka ïing bishar ka la ai jingmut ba la kumno kumno uwei na ki heh sorkar u dei ban leit ïakynduh ïa ki kmie ki kpa bad ki nongpynïaid skul ban pynsngewthuh ïa ki kmie ki kpa ban pyndonkam da ki bus bad kim dei ban sheptieng. Ka la ong ruh ba kane ka jingleit ka dei ban long shaman na ki skul. Nalor kata, ka la ai jingmut ïa ka sorkar ba kan peit la ka jingpynïapher ïa ka jingpynlong bad jingpynwai ha man la ki skul kan ïarap ne em ban pynduna ïa ka dheng kali. Hynrei ka ïing bishar ka la ong ruh ba ka lad kaban pyllait ïa ka dheng kali ha Shillong ka dei sa tang lada don kiwei pat ki lad ban kit ban bah. U Advocate General u la pyntip ba ka la don ka jingai jingmut ban buh noh da ki ropeway ban pyndonkam man la ka sngi bad ym tang na ka bynta ki nongwan jngohkai pyrthei. U la ïathuh ruh ba ka jingshna ïa ka Western Bypass bad kiwei pat ki surok ka dang ïaid shakhmat. Ka ïing bishar ka la pynpaw ba ki don bun bah ki riew shemphang kiba don jingtip bha shaphang kane ka mat, bad ka sorkar jylla ka dei ban peit lut ïa baroh ki lad ki lynti ban pynthanda ïa ka dheng kali ha Shillong. Ka la ong ruh ba ha kaba ïadei bad ka jingbei tyngka, ki don bun tylli ki tnat kiba lah ban wan shakhmat ban ïatreilang bad ka sorkar lane public private partnership. Ka jingbishar halor kane ka mat kan long biang ha ka 24 tarik u Jylliew 2022.